Namar kata ka daw ngi ïohi, nga sngewsih, kawei kaba nga sngewsih ka long ba 75 na ki 100 ki ong la shong lok u khar Muslim ïa ki kynthei Khasi ha Ïewduh. Dei ne ym dei ne kata? Kata ka dei kawei. Mynta ngi la pass kane ka bill ba kano kano kynthei Khasi kaba shong lok u khar ka duh noh ka jinglong Khasi. Kyrshan em ïa kata? Na District Council ngim shah ïa u khar ban khaïi kham license. Hynrei na wan check shane ka mih kynthei Khasi ka ong u lok jong nga. Nga ai kane ka jingmaham hangne ba ngi la da kane ka sorkar ka sign ne kam sign kane ka aiñ, tang ba kane ka kam. Nga kren ïa phi ki kynthei Khasi. Ngi ïap, ka jaitbynriew jong ngi ka ïap. Ka pyrthei mynta ka la ñiad shah nguid ha ki khar Muslim. Dei ban tip ïa kata kawei. Baroh ka pyrthei mynta, wat u president jong ka ri America Donald Trump u la sheptieng. Ka Spain ka la jan long ka ri Muslim, ka ri Jerman, phi peit baroh khoit. Mynta ka Meghalaya ka dei ka target. Lada ma phi ki kynthei Khasi phi dei tad ïalade. Phi dei ïa kaei kaba ki leh kine ki khar Muslim. Ki ot beit na ryndang. Lada ka kynthei Khasi ka shong khar Muslim, ka la buh ïa ka wait ha ryndang jong u para shynrang la jong. Nga maham ïa phi ki kynthei Khasi kynmaw, nga la ïohsngew ïa kane ka khubor. Ngi don ka jingma kaba khraw haduh katta katta. Kane ka dei ka thma kaba jar jar. Ki kynthei ki khun jong ki khar Muslim kim dei shuh ki Khasi. Nga ïohsngew u Sadullah Nongrum dang leit thied jaka ha Jowai. Um lah shuh ban thied. Um dei shuh u Khasi, u dei u Muslim. Nga kren ïa kane namar balei? Mynta nga ngi ba la shah nguid hangne. Dei ne ym dei ne? Wat ong dei tang ka ktien. Da sumar bha ma phi kiba die ïa ka jaitbynriew. Kane ka sorkar jong Doctor, jong u Conrad Sangma mynta ka dei ban sign ïa kane ka bill ba la khang ban shong ha khleh nangne shakhmat. Ne phi nang ïa kwah shong ha khleh ne? To. La kti ki dei. Em. Ngi la thaw ka aiñ ïa kane ka ILP ruh. Lada kane ka sorkar Conrad Sangma kam sign, ngin ïa mih wat ban ym snam ruh. Kloi ne ym kloi ne? Ka bor ka la ai ïa ka District Council ban khang ïa ka ILP. Kin ym lah shuh ban wan rung ki bar ri shane sha ri jong ngi. Ki nong India kin ym lah ban rung khlem ka permit. Plie ko ka khubor mynta ka sngi. Ngin sa lum ïa ka jingïalang khnang ba kan im kane ka jaitbynriew jong ngi. Ba biang kata, ne kumno ne? Ngi kwah ba kan biang ka ïew ka hat na dong ha dong. Nga ngam tieng lada nga dei ban shah kem ruh na ka bynta ka jaitbynriew jong ngi. Ngi la don ha ka jingma kaba khraw haduh katta katta. Ka Garo Hills ka la leit. Ka plain belt jong ka Garo Hills ka la leit. Ba ma mynta sa ka jaitbynriew jong ngi. Mynta daw phi dei ki nongrep, phi dei ki lum jong ka jaitbynriew jong ngi. Ki nongdie nongthied hangne ki dei ki jaitbynriew jong ngi. Ïa dei jingmut para phi, ïa leh hok. Kumba ki la ong mynne ym shah ïa ki seng bhalang. Na ka liang ka District Council ruh ngim shah ïa ki seng bhalang. Ai ba tang ki nongrep kin wan shane, ba ki nongïew haba don jingeh ki dei kynduh beit ïa office jong u Syiem. Biang em kata? Khublei shibun eh, Blei un kyrkhu ïa phi, nga kren wat ïa ka bym dei shuh ban kren ruh nga kren. Namar ba phin sa rah ïa ka dei ka khubor kylleng ka ri Khasi Jaiñtia ba ka jaitbynriew jong ngi kan khie im. Ki dei ki artylli ki bill ba ngi la thaw na District Council. Ba phi ki nongrep, ba phi ki nongïew phi dei ban ai ka jingkyrshan. Nangne shakhmat tiar ïa ka jingshong kha khleh. Namar ba ki la wan ban nguid ïa ka jaitbynriew.